Kabenta ba kongsan ban Rakhe ka International Youth Day ka National People's Youth Front kala penlong da ka ba ajing hikai ba kerpang ya ki samla halor ka jingma na ka jingkerni ha ka jing di Drok. Haba ajing hikai ha ka ni kasngi ka kong Jasmine lengdo kala ong ka jingbam pet benia ki bor senshar ha ki por baradam ka penlong ya udrok ban kenrei kumba kalong menta ha ka ni ka jela. Kum ka doktor ka baju ajing mut pat aiman sie miki bakerni ha ka bam kadi kalap bakini ki samla ki don kam ya ka jing it na ka yeng ka sam bakin lat na udrok ba na ki we ki jing mlin ki basniu shu kala ya thuru ba haba kini ki bakerni di drok ki thrang hir ban lat na ka ni ka jing mlin basniu ki don kam ka jing kersha na la yeng na sam na mar ha ka ni ka por baki persang ban bathat no ya usai te sai khom jing udrok kin ya kendo ka jing than rang ba jing terkhong ka met jong ki haba penlong ya ki bandi kat ba ki yo ka jingkerni jung ki samla ha ka ni ka jing mlin basniu ka dei baki ba ha yeng ha sem ki pen i ka jing bitar haba yo sngo baki langom ka kong Jasmine kla kun tu ki kmi ki kpa lada don ki khun ki bangop ha ka ni ka kam ki dei ban pen paw ka jing it but I men sim ka jingkermen ya ki khna bakin la ban lat no na ka ni ka jing mlin basniu ka ba pen long maraw ya ki uba nik ki no klau ha bakran ha ka ni ka si ulaong kapadon kam tam menta kadai bandon ki detoxification center hamana ki district khnang baki samla ki bawan na kilong yeng ki baduna kayo ka kon kin la ban pha sumar poetry ki la ban le ka kanu ka advertising kanu ki la ban le ne ka jing shna ye kanu ru ki la ban le mar ka to ka creative activity kumbai yong Andreas it gives a kick in life jing di drugs kadai bo kwa when you're that instant kick. I want it now. I'm very sad. I'm very frustrated. My life is not going well. I want that instant kick. So that is when I think they fall into drugs. But let me tell you, my young Andreas, kajing drugs, don't come bandi katku kanya snap ban ngop aka drugs. Lysin. Not come bandi ya katoka jingdi na ban bayong I bago. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month he must have taken it 3 or 4 times, and that's it, because your brain centers kila itu baba you don't come that instant kick. Ada film yo katoka instant kick kawan kata ka withdrawals ka bakyo. Ya kan ni di ban pagsuko ba ya kina jumi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Jingtoi shitom ka take away ka bangit day ban kin mau yaki kana sam na jumi.